Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kawai ke yeng jong ke kong Silvana nong kendri ke badan hak senong lua lum pering Shillong. Kalamat ia ke jingsha penjular, hadin baka kendro ke wasyong senjor. Kala kelem kendet kensan haga sengi sajan sautre ujemang arajar khat kendai na ka jingther uslap upajur hangni jingja kam simladon kanu jingja ka basngusi hendrai laj no tang ka jingmen saw ka mulumala jong ka wei ka bahieng jong ka kong Silvana katba kadang rung hapo yeng ban lej pen me ya ka boarding hakapor ndriu steng baje jan me ka jingkelem jong kani kenro kadai na ka eryong fani ka bawanra ru ringkat uslap upajur bha kabalawan ya lenti syaki jela jong kathan chetai lami ngi gari India kabakta ru ik jela meghlya kat adu bakala pen khlem yi deng ba ka jingslei giwa red bat giwa he bat kiwi ki jingja ki la pen sir men siem ki pai ba nong shong snong jong jela Minin hagapor bangadang don hayang nang tapade ka wan kensan kata kamba bthei kumba bthei ong hangno kadon ngamla man sotu syu dah din nang tu pede nganda pek ini kendro hapo kamratia na mangaron ha kamratia kala syukrak la kakrak tu ka kendro jong ka kamra dah din nang tu pede ulong ko ba force kan ulaj nya katuka kendro yeng jungi I not kendro yeng jungi means long no ko biar semen biar ma te kalaj nyang tu dah din nang ta pede tengan perkhat kan sasit syanga hendrai dongbok dak jing da jong ubleng kalmele tang ba kata pressure ong no katiet ya kaneka left side jong kaneka thai jonga minin hakata por tengam tip what's that then dah hadin realize it is a pressure force me dah hadin nang tu pede sakatiar ru kan ka dressing table ru ka bakhia ba katur ka khlem da ka khlem around ngatharai katur sai kala dai between 6 to 6:30 Kene ka retaining wall ka ba lashna in the 80s it gave way ka nyat ka ngasarai ka sam ka sapo ka nyat ya ka khndo and that's how it happened.